Ngeit sha seh ha ka jingim hadien ka jingïap. Ha ngeit, balei phi phim ngeit seh? Bad ka bha hi ban ym ngeit. Hynrei te baroh shi jingim ngin hap shu ñiew tang ïa kita ki pop bad ki kam babha jong ngi. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U President jong ka Unitarian Union North East India, u Bah Marki Passah, ha ka 10 tarik u Rymphang 2026 la plie paidbah ïa ka ïing skul building kaba thymmai jong ka Unitarian Lower Primary School ha ka shnong Nongwar, East Khasi Hills District, ïa kaba la bei pisa da ka Lafarge Umiam Mining Private Limited ha ka jinglut kaba kot 33 lak tyngka lyngba ka Special Purpose Vehicle Society Shillong. Ïa kane ka ïing skul ba thymmai la sdang ban tei ha ka 2 tarik u Jymmang 2025 bad la lah ban shna pyndep ha ka 30 tarik u Naitung 2025. Ha ka jingplie kane ka ïing skul ba thymmai la sakhi lang da u Chief Executive Officer ka Special Purpose Vehicle Society Shillong, u Bah P S Dkhar, u Project Director ka Special Purpose Vehicle Shillong, u Bah K Suting, u General Secretary ka Unitarian Union North East India, u Reverend D Khriam, ka Sub Divisional School Education Officer ka Kong B Nadon, u Secretary ka Unitarian Union North East India, u Bah K Warjri, u General Secretary ka All Primary School Teachers Association, u Bah F C Shullai, u Acting Rangbah Shnong ka shnong Nongwar, u Bah Amos Wahlang, u Ex Headman Sandy Nongwar, u Bah Kidian Diengdoh, u Head Teacher jong ka skul, u Babu H Lyngdoh bad kiwei kiwei. La pynshongkun ïa kane ka sngi da ki jingpynbyrngia na ki khynnah skul ka Ramakrishna Mission Nongwar bad u Bah Banker Kharkongor. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.